play Pibaro Shakatup Khubor Chingi ke MBCTv. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Yo madan basketball ke school RC Upper Primary Pah Mauleng. Penlingkot reta ke Sorkar India naik ke Laipusan Syakalai Postnem hagi kam nurse. Kam klan ke Jingdawa ban pendung ye ke Ketin Garu ha kernit bakra. Bat nyoben Umarkius yo uba Bright Star Web. Bat mentang in pa shigi Khubor bakam benya. Kinong penyat ringkat kinong hikai berki kena skul jong ka RC Upper Primary hasnong paham maulin kiladap da kejing kemen ha kalai terik Naiwieng haba uba miral bon sim Emily ula pripat ba ekamadan nilai kai basketball ha pelau jong ni ke skul. Da kejing te ye kini kamadan nilai kai ki kena skul menta ki yo ban yeng renti ban duai shwa ban rung shiki kamra puli man ke step. Ha kejuk kapor da kini kamadan ki kena kilalat na kakti ka ahor ha kapor slap baji ke kendau. Ia kini kemadan basketball letih hak jenglut ke baar lak tingka balabay na ke MLE scheme SRWP jong snem arjar arpwe arpuar. Hak kini ke sengi pli kini kemadan ladon lang uba balajit rani MDC ubabu Lambert rani headmaster kiri orang ba na kini ke shnong kinong hikai berki kena skul lembat ki kemi ki kepa. Hak kejingkren hak kini ke sengi uba miral bon ulapen pau kejingkemen ban play kini kemadan nak kebenta kejing mentoi jengki kena skul haki babun kiliang ban yo e kejaka duai shwa ban long skul ke bakut ke besuba kejaka kilan men kejaka ile akai ban pentebet ye ledi ba kejaka ban kletlut di kejing jenjar baro habai ile akai kini kemadan. Nakaliang ubabu Lambert ru ulapen pau kejing sngongu i kejing le bha jong ni unong mi kmat pai pa ubale im sngi ban kenti wiki pai ba bat ki kena puli jong ka themri bhoi baro kawai. Ot yo ne u ribbon bat pen benabrang ni sekwat apli pai ba ya kenika badan basketball ani. Habis cispa abu prat li kisnong kum u MLA ujung pi aga jing trayer rengkat badi MDC jungi ni bersang ban kener ya lagi jong kiki ban ai ya kijing yarap la gade di school balang snong seng long kami seng samla ki sport club ki NGO ki group of hair ndai giding jingduna gidan sibun ke bangim patla ban pendit penbiang ni giding samkam ni wala kataru hai bor ibaret ni persang ban ai kijing yaram ke skim ka bangi ki MLA ngidon ke dei ke skim ke jumpi ki pa kam dei ke jung namar kata ke bangi ngidon ke bah ke benta ya ke bang sorkar kalabu ngi longtang kinong yaram ban bubeit ban sam andre ke skim ke dei ke jung ki pa Kebangin hap ban penpoi syafi na kom tang jing don kam ki baphi biran kam isno kemen na kene kesni bangi dan ha kene keslem jong ka jaka hikai na ko banta kalawe jong ki khun ki ksiu jong kene gadong berkesan kene ke school ka bala syakri ya kene kathan ban ngamaratin ban om bagi mati kibagi longshwa kilayalam nadu bala seng ye kene ke school hadu menta bat kala penmiru sibun kikhun jong kene ke dong berketan kibala pas na kene ke school kibala bedeng ye kijing pule hakiwi pat ki jaka bat kumta tete namar katang isutu biang-biang ya kijing koridor ke jongka bat hagi por ki bala depru wilayo alat ban ye kendu bat ki nongelam jong ke school managing committee ban ye keren om tang ye kene ke basketball court ikiwe ding don kamru haba piwan ban sngau ban sngap ye ding don kam kat bala kebut kebor ni persang ni ban yarap ndre kinang don sibun ki jingduna abang pai saudong ya kene ke school
Kinong ilam ka Voice of the People Party VPP ha kalai terik Naiwieng kilalit banyi kendu yu director ka Nigrims ha kabaya day baga jingpen lingkot rota thepkam na kalai pusan syakalai posnem yiki samla ki ba thepkam nursing officer kani ka hospital bapaunam ha Meghalaya. Kani ka jingpen lingkot rota kalami ha ka advertisement latkam ha kani ka hospital ha ubanai balala. Dr. A.J. Singkon General Secretary ke VPP hadin mulai kenduk bat yok jengpen syai na Director ke Nigrims bakani ke hukum kalami na ke Ministry of Health and Family Welfare jong ke Sarkar India. Kamdei satya pala penmi dakani ke hospital. Dr. Singkon ulai thu shkila pathai Khubor ban nakaliang ke seng VPP kan satho ke Sarkar India bandawa ban pen jinsul bat penjelani kerta rungkam na ke benta kiriulom na ke live house nem syaka live pusan nem kerta. Kajengwan kajongi kumka party akanika step bagi kenduk yo director jongka Nigrims kalong halor kidon ka advertisement ka bala penmi na ka benta kitiki post joki nursing officer te hak bahaga tu ka advertisement kadon ka issue ka bede bat ka reta ban apply ka ba ni shem ba manswa kade life sansnem den rei menta break lapan kelas ka life snap te bat halor kaning is ngoba kan long ka jingdu ka kraw khamtam ye ki candidates ki jongi te kom tang is ngoba ka de ngi bangin yet ye ke daw balai ba ki pan hier na ka life san che ka life ho te den bingin lai kundu you director ni shamba ka don ka order ka bla panmi da ka Ministry of Health and Family Welfare ha ka arpo laiterik jong banai ba ra jong newsnem kaba ki pen hiar ya ka reta na ka lai pusan ka lai pau te hagaba kani kalong salunsari kini ki institute baro ki baha papo jong ka central government te kumta na kaliang ka jongi kum party tien bengayo e ka jing pensai rungkat pat ki sakhi te ngo ba kadai ngin saya le ikabenta ngin hak kendiri ke kam kaba kta ya ki mau ki pat dulum mbe tang hari Jylla jingin re ka north east block away but shkiwi bi jakak mespo ladak nang ta spo Chhattisgarh she Himachal Pradesh kani de issue kaba ni hapan shim khia hak pat ka central government te nashkwa bani thuru ba hadin baklami ketuka order ka arkulai terik nagas ka Ministry of Health and Family Welfare te ka advertisement pada kami ha ka arpu sauterik te nata ka daw ka don ka jing snow jikta ya ka tu ka yiki khana kiba apply nagam ta ka post te nakaliang jongi kam ka party kumbangi ju ya moh ta ka jing snow khia ya ka ha ka miat jong bon balang ni one ha ka step bani kenduk director te lot jong ata ni kwa ban pej nangnu kawan balai kami kum kada ko order ya dian bangila yo ban pej te kum tang smothu pa kamdon kanu no ka ban ong ka jing le ka ba bure te kum rei ka issue ka ba ni hapan simkhia bat ka center te kata ka ba ngi wan ha ka step ban Keagatha ki sangma MP Lok Sabha Natura rengkat usyong kenor ke ying darbar tauan ke Jylla Thomas sangma bat Menteri Ketanat PHE Marcus N Marak bat Presiden ke Czech Literature Society Dr. Caroline Marak ke lelit Delhi bandawa penrung no ekaktin garu ha ke kernit ke bapra jong keriti sencar keri India. Habakren hadin kejeng kendu iki he ke Ministry of Home Affairs usyong kenor ulai thu bakejeng kren ke long ke besngau tenat namar kilayok ban pensngau yeki mat jing dawa kemat ke ministry. Nakaliang ke MP pat kala dawa ban kentup ikaketin garu ha ke kernit ke bapra. Ke Ministry of Home kala minjur ban kentup ikaketin garu ha ke thup kiketin ban yo ikejeng minjur ha ke kernit ke bapra. UMLA Kamaulai uba Bright Starwell Marban yang hakalai terik Naiwieng ula ujor persya Menteri Ketanat PHE Marcus N Marak hakajing pen kenjong u ya office memorandum ya protokol bagi office sarkar ki hapan bot bagi penterikam ya nuki skim balamang da sarkar India na benta ke Jylla. Ya kita ki skim kenu ke department ke penterikam ya ki kedeban pentip da ke basyai kedar sya UMLA ubami khmat ya kata ke constituency.
Halor kani kanong rim trekam ubak Bright Startwell MLA ulabut din rengkat kirang basnang na maulay ke jing pentrekam ya ke skim sam umbam JJM ke skim na ke sorkar India na ke benta kisnang maulay na kadaw bakajing pentrekam ya kini ke skim kala sakut ulabathai additional chief engineer banlum ya ke jing elang jeng kirang basnang ban pensyai bat batay ki kidaw bala penslem ban pendep ya kini ke skim Menteri ke PHE ulayat lat batle lindat iu MLA Persya ekjing betha ke sorkar ling ba ke office memorandum notification PER Kendai Arjar Kendai PT New South Shitarik Nailur Arjar Arpulai deka belum ekjing elang jengkirang basnang balai lam do ba tebor lang petau MDC Ubak Bright Starwell ulong kini kejing yat lat Menteri ke tenat PHE iu MLA kalong kejing lek klaim akor Persya ekjing betha jeng sorkar Jylla bat sorkar India Ulo ongru bakum kini ke jingle emde ban ailat namar kakta ek ikhtiar bat keburom jeng Peit pak senang maulai. Ubak Bright Starwell ulo ong baun ujor kini ke jingle jeng Menteri PHE Umar QSN Marak Khubor bahalor khamtam syaka privilege committee jeng ke ying darbar thawan ke Jylla. Tanga Naiwieng ke jonga kumu MLA jongka maulai konstituensi ngatrai dang hai ki khenjat tayo ngatrai plei Naiwieng ke jonga ngala bersang ban budin habidi bakanika jal jivan mission apo ka maulai konstituensi te hak tu ke jingle ban inspect kumnu ka kam kaya apo maulai habidi bak jal jivan mission antara la pi Peit hak tu ka bangalen ngala batai ilap dak lagi jongki khmat ilalej on the spot kaba ngelakren hatu poru banong ba kini ke benta kaba syapo motowar ter kabut kalong kaba stunat marka progress of work kalong kaba 80%. Henry kini ke benta pat sini syapo mulai nang kuar pan kaba sosi kalong ba ka progress of work kadang suki kamtam nilai kini ke benta na lumunai thlong na katelong jong ko katu kadang long be 0% ke progress of work. Te hadin tu pan hakatu singi hakajing syang ala instruct yaki officials na ka PHE hak general kat ringkat u additional chief engineer jong ka PHE nglaong ba convene ya ka meeting hak baki stakeholders baro kindon kanang bangila ban ya keren amar kani ka implementation of jal jivan mission hapo maulai langi ken mau la implement ya ka mentala ajan don launch sunde implement ba launch ka mentala ajan system henry habangila on the spot atau si pat ka basosi kalong ka progress of work khamtam gitu jaka kalong zero teden makata ngalaong iki ban convene ya ka meeting jong stakeholders baro ban yo ban ya keren mo nang mangim kwa bakani kan nempoi CCA apo maulai nama kata ngalaong ban convene te haji sya ngilai keren bau bat ka PHE bagi officials balar kumnu menahani laipo lani laipo way ban convene ya ta meeting Henry kay ka ba ngai pat apo press satu singi pan ba nakaliang jong PHE ling ba u PHE minister ula khot ya kitu kirang ba snong ki badon hak tu ki snong kum kan nong kwar nata ko thlong nang ta bat ka moyong japung bat ka moyong rim ula khot iki hak jenor kat lang bat u local MDC te kai ka bang akwa ban ong ni por mo kalong kai ka ba bam stunat amar hak jing sya mo ngang ri u local MLA ngi mi khmat haben wat ya kani ru amar blai ngi sokhya ya kani ka scheme ban pentri kam hapo maulai ndai ka ba sosi kalong ba hak tu meeting bakhot u PHE minister nga salot ka complain persya abet direct u PHE minister ba u klem khot lang yanga hak tu sngi te kari ka bam sunat ban hak jing sya ka wat nakaliang jog government ru kala issue mo kadang sedap ban pha eksti menakane banong ya ki department baro ba kinu ki schemes mo kinu schemes la kalong ki state schemes la ni ka central schemes ka bari hakanu nu ka constituency kamut phim la ban ya ya u local MLA tenre ka jingle jong ka PHE department menane kalong kalong persya ya kata ka notice lane ka notification bala pha ka government hi te nakaliang ka jonga ngasukwa ban penpa mo bat khamtam le hatu singi ngaso kalong ka misinformation ka bahadin ka tu singi ka don ka press statement ka bala pelaj hatu singi ha ka ban ong ba kiti ki benta ba syathi
mo ki benta ki jing trekam ki chapo nadu ka block 13 nang kwar nang ta ka moyong Japung bat ka moyong rim ba ka kam kala ya almost 100%. Andai ngan ong pi I was on the spot atau ski ban mi tang tang adon ki documents ngan sa IP ba pini I hang tu ba ka progress of work ki babun kamut kidang dei tang 100% ki babun ki dei 0% kidon ki batang R4% batang ka we ka top kabla deb 80%. The rest of the work hi kamut kampat hi kadang duna kan. Te kata hi kedi kecing penpau ka jonga ba ngasngau ba kedi kecing le jong u PhD minister. Mo ai mat ki persang ban le politics. What ia ka scheme ka beri jong u Peit ba. Mo ki persang ban le politics da ka baki sideline yang ha kecing sya kala di ban khon. Namar nakaliang ka jonga rung la simkhia. Mdei ban ya naganu nuga daw ndrei ka jing simkhia ka jonga kalong ba perkhan bau Peit ba nong sonong jong ka mulai unum de bandu nong NAKA scheme jong ka central government. Kumshi benta ban penpawi ke jingis nok tilang bat ke new threat achik national movement HANM sengkmi kabalalit bandawa khmat ka sarkar India nong ba Delhi na kabenta lightly ki mat jingdawa badon kam na kabenta ke Jylla ki bakentup ya ke jing penrung ya ketin khasi bat garu ha ke kernit bapra jong ke riti sanchar kari India ban pentre kam ya ke ILP bat ban penbet ya ki port ki sama pring ke Meghalaya bat asap Kidukot jang ke HANM na Southwest Khasi Hills kilawa de kilama pertashla hakeling gishnong jang ke district kamtam hamau kerwat. Kijing pertashla hakini kilama kalong ban kersiwi ki pat nyeutrep ban kershan borba e kijing sa jang kinong ilam ke HANM ki bedon menta ha Delhi bakan long ke bejab bat ke besaiso. Na themri boyru ki pat ba kila ai ke jingker khu bat jingker shani kinong ilam ke HANM ki bedon menta nong ba New Delhi bandawa na ka sarkar India ban pentre kam ye kite ki mat jingdawa lai Delhi. Nga kumu uru Peit ba jong kani kadong ngat mo kurat sawes kasil ngawan na kani ka por ha kani ka jaka ban aya ka jing Krisyan ya kani ka seng HANM kabala shim ya kani ka senjam kaba banyakhe na kabanta jong jingrun kam jong ka dawa ka jaj benriu ya kaba kum ka jaj benriu mentang ila yo ela ka jong ka Jylla la sanphu waisnem tam handrei ya ka ktin ka jongi kum ka ktin khasi empat simala ban penrung ha ka kernit ka pra jong kristi sinsyar kari ya paling siam pun kum ki prat khot jong ka seng HNM kena liang jong aku menjalan setri u ba senli nong rom di wan hang nin ban te ya kena ka benar jong ka seng kum si benta ban kesan ya ki prat khot di balik sa Delhi nak benta ban ki ya kimat ki jura jong ka seng kamtam habdi bat ka tin kasi garo ban pendrung no hari kredit ko pra bat nangta bandawaru ya ga sarkar kami na kamenta ban yo la ka jong ka lat da kum ka ILP na kamenta ki jingwan rung ka thap jong ki bendera kari kasi ba ig jongi bat kum juru na kamenta ban penbit no yo pun sam kalong padon kam kari bai ke jongi ju siam bagi ui aman laki por bat aki jaka ke bakaput kedon kajing ya umsam amar kajing ya kajing pemla jong sarkar ban penbit yo pun sam kumta kalian jongi kum ka seng HNM standard boy ni ay kajing kesian ko pura ya kit khot di balik klan mengor so klan mengor hapo New Delhi kajentar mentar de kum ka seng ni ya stokti akari keski ban wa ya ni kebenar kum si benta ban peniru ya kebeba ken ay kajing kesan kamtami keseng na kamta ban kesan ya kari bekerja menteri berkum juru hakisi basa jong ki padeng la padeng ikun kiksiu Kinong hikai nehu
Bat kinong ilam jong Joint Action Committee, hakalay tarik Naiwieng kelami pat ba sa sisin ban persya jing thun kam Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla ya Urohit Prasad kum Senior Consultant. Hagani gajing iki persya kinong hikai kila dawa ban weng kam Mardor ya Urohit. Vice Chancellor lokot panyakren ya kini kam ha office tarik kam jong Henry nakaliang jong kinong hikai kila kentat ban rung sya ka kamra jong Vice Chancellor banyakren ya kini kam. Kila dawai Vice Chancellor ban mi syabar ban yakren markmat bat ki ringkat bat kashithi wengkam ya uruhit. Vice Chancellor kernga bat umtre ban yakren syabar kam rajang Chairman ke JAC Professor Lakon Kema ulapan bena ban penjur ya kajing ki aha ka khatlai tarik Naiwieng. Director ula ban lekat bomon ngimtem. Hanai ngi hapon ni hu langi kwa ne ngim kwa ru ngim la ban ya la ka rule bala don. Ka rule thik pathik pi habot de na lembaga academic council ne lembaga executive council ni habot thik pathik namar ngi don lu ka university court. Hang tong ngin habia tiny abiang kumno pila apanya ya ka university. Takara manta habodon chancellor nama haka university ko chancellor udah chairman. Chancellor ula ban chair ka ta to por vice chancellor habdi bab. Ada don ki jing bakla khamtang haka liang ka khen ka dia la ka jing bakla itu ru hab batai kumno pendon kam bakla ya ka bisa. Dia katakan saban haka university ko. Tamangi nang habaya syakmat ngin ban be ngin nang penjur be ngin jing si hado bengin pen paus segi pai ba Selansar ka benar hapok ka Jylla jungi barsha sabar jeung Jylla pin pau ba uni vice chancellor long fit ban shau hang nega syuki hanrei pila thong de i president of India i tingi buram ya kata namar ngim la le hanrei kajing yakhi jungi ganja khamat le se kan sapoi ka por gin ong hia syuki no haba ula le kum te ngathrai kum ka manakani ngakan ma be kli kata jingkli bangin ya thon em sai president India ngathai de ka por bangin tho ka detail report ngin ai kumno open khan ki an haka liang ka thungkam thungjam hakalong ka kong ka penya ja ka kam vice chancellor po nihu ngin ai ru ka copy le so governor bangin batai thik pathik point to point ngin batai kumno new vice chancellor ba pila thung na po president's office hanre wan hang ne po nihu open don kam bakla ya ka borjong vice chancellor ngathai kata ka de ka report bangin snano le se haka singi ban ningkong singin ya haun ingin ya snaya ka report ban phan so president bat copy yo governor jongi udah chief rector babet namangi tip ka an ka kan ka don kumno khapon ni namangi adon ne jigi arfo arsan sinem bor khagi no hikale labon bondang ki bala life sinem hangne ni susu kumno ka trekam hanre ka jingbe jong di bobre wandang arsne manta usngo kumba utip emo tengin sapni i ka temana ka por khamte bhamangi ne khamte bhamai namar ni ka rule jong ka ni hungi labam london na ka koi ka por sa ko pe hanai une bandang suban ngam tharai chisen ru la de pule ka yeki u shania ba heki staff jongi kat baki ong namar ngila i hakne ka UGC ka notification ba ukdo ka clause 9b u klem pule tang haka kdo ba shipho ba khatwe haka khatwe ka don kumno fi teman thungkam you know the contractual ne permanent fi de bandan ka advertisement fi de bandan ka screening fi de bandan ka selection committee nang tamni tang ka selection committee ka don digi phongot ki don ki members of selection committee vice chancellor de tang u chairman hande don ki expert hang to don ki dean ki head hande yakata u klem pule nama ubriu ba lese semphang da pule naman ngimti uwan naka lese naka hindi medium laban ong nama da keren pareng das daga puli ki kiten pareng imar sutu nama bonsen abang keren uang be ngala ada pule dictionary ngala ada keliyo judge ngala ada keliyo ne ngala ada keliyo te ka jingmut jong executive council ka de kumta ka jingmut jong academic council long ta hanrei ni pare ni bala tre hang ne tip ke ka board jong executive council ke ka power and function jong executive council ke ka power and function jong ka academic council ke ka power and function jong VC ke ude ban le ke ba umla ban le ya kata ngi tip ba hanrei ubre Oi, kajinglang kuba filai kalawai tentang hagene kajinglang ya SM katok anet lagi rai ki ba kongsan kawai ningkong ngi ong ba yoni ubre ba ila thung klam da don ka an ka kanun ba de ben thung kam hapa nihu ula thung udon kam ban weng wood kumang ilabo ude ladau ka ban keren ban ngi u hapni sai ngi ka termination letter ne ka removal ka sithi bala wengi inaka kam haing handai ngitip yo bre ngi lapen mi nang ne ngathal ta kan do la pet handai ngi kwap UI nama dau pun pi ngi da ka sithi pen pau ba ula bakla hadin kata ka ba ar bade bangila rai manta kasni ba kapisa ba ula siu tulobi nyopusan hajar Sauputingka plus lipo % DA kat kumka bunai Julai arja arpoar bat ka quarter bai ai kata ka tulop ni depan siwe naka plajong i namar ka deka pisani hu ila pendon kam bakla idon kam basiu na mndi naka pisani hu I hapsein naka tulop jong i pa in UI ba dada pi pendon kam bakla ka pisani hu ngi kum ka jack ngi kum ki sang ki badon hapon ni hu ginia banjur ngin ong bai ba pi depan siwe naka plajong pi nama pim don hap pendon kam bakla ka pisa jong kan ni hu ka balai bangi lara hang ne namar ngi UI ba ka ki jingta ka jack menta kala don la de ka
ka tang kawe ka kunhon ka baya kun ye ki jing dawa jong bor lai li giseng nihusu nihuta ba nihunsa na kawe ka por sha kawe por ngila du ai ki demands but ki deadline manta namar ngila ya kun bai kum kawe ka kunhon ngila ya merge lang ngila ya subsume bai demand bar kha jong ni giseng but ka deadline haka jack tamut kuno ka deadline bagi ai nama ka deadline ba ai ka jack ka kut jisha manta ka me tamut hak ni ka tiyo ban nama ngidon ki program jeng khna ngim kwa ban thut kita takadau haka khalai tarik kan sedang ka jingya khi ka bajur hangni ngil arai ru daga chisur ngil arai ba ngi kum ka seng ngi kum ka jack nginya pen panchichu ngilang pen khanya kan jing khi jongi hado bom ban sel ese sapoi ka por bangin pha i ban weng ban mi sendon nang ne namar haba ngi pe manta don kata ka jing kwa ban solve gini ki problem jongi ki ban ki jing jongi kat bab nginang bo hai i ele ban pen pun der ba ya ka por ngam tip ka e ka daw hanrei ka kamba i sok ba ban le hanrei im kwa kumba ila le philai i haka economic council ka to ka emergent economic council ka deben le na ru bna august bangila ajing tho ipen slam lai bna ipen thodi ki jing pule puthi jongi khna hanrei khaddo dai khot meeting ha posting tang ladep rai ladep solve ka problem kumjo hi ka jingweng jong ro hi ru jisa ka posuk nama jo bri phila thung klem an klem interview jisa ha posting ta phila ben la ban weng hanrei kwa ban weng kwa ban pen pau bau la bakla ngitip ba don la chu kumbai u ja u rohit un mon chu ne no hanrei kwa ban weng i ben nama dai weng in pau bai la bakla kwa ban kubur ya kata nama ubri ulalong ba so pala ulah kumang yang ten paneng ulong arrogant ka ego jongi ka arrogance jongi ka lalong shoba palat ba kwa tang men kubur ro bai la bakla nama lari terminate tamun ila kubur bai la bakla Kaseng New Tribute Council HYC West Khasi Hills District hadin bakala yok pedang yi gijing ut na kipat ba halor gijing lip ding electric kha ha West Khasi Hills District ha kalai terik Naiwieng kala le yakendu yu executive engineer ka MECL ban yakren halor kani ka kam kinong ilam kaseng kile kentu yu engineer ban penbiang ya ka boarding khamtam hakini kita yau beki kena puli kin sapin kre ban tho iki examine bat la kentu ban penbiang de ki transformer bathamai ha ka jaka jong gitu ki baladu bat lakut kirta we executive engineer ula kular ba unsa shimkhia halor kini jing ut ula ongru baka office ka bah nongston kalawat ye kilat kumnu ban penbiang ye jing non kam jong ki pai ba ki basang ha kishnong kani ka district barokawai yang jungi kum ka seng la akli kat noteli ki transformer ki ba la snew kadong ka thain ka jungi te nak leng jungi wila batai ba ka jingdon jo ki transformer ki ba la snew kalong ha nong stoin ki dong khnai teli bat na ta ha motion road area ring do komot ba ki don khatwi teli te ka jing snew jo ki ne komot ka pa penlong ki tu ki snong ba kin andu light no te nak leng jungi na ka seng la karpat i ba idai ban simkhya ya ni ka banta bat nak leng jungi la batai ngi ka seng ba ila de bani shong committee bala shong meeting ha nak leng juga office jong i ban yele ban kumno ban kloino ban pakini kishnong gnio ya ka light te nak leng jungi ka seng i kermen ba kani ka jing kular ka jong i yangi kan longka kan ai ka jing motoi ki pai ba namar ba khamtam ha ki di por ngila i ba ki kena school ki lajan ga exam bat ki bi ki pa lada kadon ka jing du lat kan kta ki so kya ma ha de ber ka di banta ti nak leng jungi ngi kwa ba ki knele ban kham ban kloi bat ka ba ngi ha ba ha ka jingi krang ga jungi bat i extreme engineer ngi ong ba ha ka bi de ber ngi ki transformer phile kom no te nak leng jungi ba isu ong ba nak leng jungi te ha ka bi de ber ki transformer ka long bangin shu ha ban repair be lada ki thot te ngimla man tit thamai namar ba ka di pilatip ka ngi long ki ngi duna ka financial te hagdi bergani nak leng jungi ngi sngo kwa ban ong ba ka lada ka long ka bala nak leng jung ka sarkar ni ka board jung department ka long ba hagdi berkini ki transformer ki bala thut adai ban sukliang bai thamai na mar ba lada ngin bu piang ngi ki tu ki repair ka mon ngi sukut bai ha ka ban repair te kani ka ban ra ka jing ki nong snong lada long ka bala bat nak leng jungi kum ka seng ha ka ju ka por ngi kerpat ke bor jong ke MECL ba ha kum gidi ke por ba phim dei ban penduk lait kha penduk lait na mar ba ngila ajulap nak leng jo seng ba kini ke por ka ju ka jing du lait kha ka jur ba kham tam ha ka por ba kala dei ka por ba ki khna kala one school ne ha ka por ba ki la shong ha ying ka dei ka por ba la dum te kim yo shu ban kha ko tingi kwa hi ba
Khubor jong ka MECL ba kin yele ban penbiang ha gede ba kalai ban naru obat pilatip hukum kini kipor ke je ki kam sobhar ki don ki kam jing seng ru ki ya chakmat khamat ki kam ki bobun ki festival ki jing don mata jong ki breu kombat ka kaya sesat ki kipor teladangi ki bor jong ka MECL lada kim sim kya komot kan kata ki ba don mata kini bat ki ba sim mata khamtam ki de ki khna ki ba sa ban saya le exam Umos Reverend Bishop Andrew R. Marak ke Jalanyam Tura hakesngi thok ding ulapli perdai ke jingrakhi Jubilee ksiar lani ke Golden Jubilee jong ke ni ke Jalanyam hakmat ki pai riunget Catholic ke beratut ke jing pen minta ke mas bakut da ke jing riu blai bat jing remin sim ke bakrau ke belalong ha Sacred Heart Shrine hanong Pak Tura. Ya kemas Golden Jubilee la peniat de Bishop Andrew kum uling dok rangpa bat la senran do Auxiliary Bishop Most Reverend Jos Chirakal rengkat kiling dok na kini kejelaniam. Hakini kejingle niam lawan banshimenta de kinongilam jengkiwe pat kinyam ke bedan halum garo bun spa angut ki sister kiriu niam bat de ki pau hajar ki pat riunget ni ki parish jong kini kejelaniam. Da kawai kesur ki pat riunget Catholic kilarwai aingut yu ublay de kisam na mara ulathe bun ba kejingger kuwi kini kejelaniam hakini kisan post nem balalet no. Hakini kisan post nem balalet kejelaniam tura kala say san pusau ngut ki rangkan sai kum ki lingdo bat chis pak kandai pongut ki thei soti ki bala IT ha ki kam riuniam kum bisistar ha ki seng niam baper. Bishop Jos ula batai ke jing temu jangan ni ke jing rakhi ke men san post nem jangan ni ke jelaniam da ka baong baka dei hok na ka benta ka balang Catholic hakini ki lum garo ban aingu yu blai na ka benta ke jingger khu bala palat liam ya ka balang bat ikipat reunget jangka ulapin kan mau ki tin phira hakalama Jubilee ksiar ka bagentui ki pat reunget bandon ka jinget bas camp bat ka jing age ala ka balang bat keri India. Hakani kesngi Bishop Andrew la ot ya ribbon bat la tebe ka dong musa kum kadak ban pli perda ya kini ka ayom le kemen hakani ke jalan yam tura. Lapen benapat ba ke Jubilee ksiar en rakhe de ke jingmen bat jing aingo yu blai saus ngi kenti. Bishop Andrew la khot la weri pat riunget Catholic bekin yai pen rehem ya kini ke Jubilee ksiar ka banyalam shikiwe pat ke jing le kemen riu posnam nyu pesan snem bat chaka shis pas nem ke centenary hakipor banwan. Ulapin kut dah ke boong kejing sngongo kejing dwai mates ngi kejing yai ne ba kejing bat skem teriang ya kejinget kilong Khubor ki bakring kejing gerku bapahu na oblay sukbagata fatherang sisterang brotherang mapa jongada no abirang ya namdei gapa sumoyong ang nasimang sakan tiko ya Jubilee ko opraklanyo na rumsakswa ya salko nuknanchen lakan kusyonga arwadita sa arojarang naskang ansin iana tadi swaha. Ya sumoyo ansini ronggapa gitni katarang ang ni kisko na baa. Nang ko may dake metel gen nang niyon na nirang na. Salanti nang nirasong ko angar gen aleluya. Patang gaman bersih bunga ko niyaton ansini diocese na isoli jaksrame patiani rang ko nakaha. Jubilee ko maniani isoli kasani rangko aro patiani rangko chanpil thayani sumoyong ang winigman ya salrang isol ko metel plani salrang ong China kayan sing ya Jubilee ko oprakani ko daknas kang rongtal gapa gisakni sengata ko bichengna
Uni kaket ngania pangna jolnan. Getel ko de metel bo. Anthony Magapa, Malusia Armara, MST Diocesan President, Isolo Biani Productor. Solitin. Sabi yang getel sabi ni apa? Yang semuanya yang namgapa pamna arong tau kita biak na getel sinan ko mayroong klentela. Yang semuanya yang kasing kita biak ko getel nganak na ayaw ng klentela sekulanja. Isoni kaksani getel nak ni kaksani ya si kaksuna si semua nama kakako. Dengkang ni la missionary rangchi na yano ya ataka sona pataha ketel yana tsinga nako mayroong play matela kalau tsinga tengni la missionary Bat da kitu ki Khubor ngilapoi siya kabukod tak hadu pengindai siyambiang kumlay sipot.